Namar ngayo I ke ba struggle tam ke ba kulmar tam ke long ying long sem ke degi long ying long sem ke ba yinu jor bat ki jong ke be. Naga ta daw ke por ban light naga ta ban yo I ke jusu ban yo I ke jikmen ying chi sem ngakwa ban oi pitang ko we nai nu jor bat ki we nai nu jor la pi kwa ba ublay yo burong. Ka siti jong apso Paul chi nong gal tia gal nong ben riu ka khot ka ben ning kong hadu ka basan ngan pule bad hadin bangal de pule ka ni kit khot ngan sedang ban hi kai ta ngai scam utran pen shai ngi de ka bangi pule ka ting jong trai gal de khot ka ben ning kong jong gal nong ben riu gal tia ka ong kum ni ko para bangai wat la dalap ya ubriu haganu ganu ka jimpalan mapi ki bakan jaman sim to pen bahapat yu ya ubakum uta hakamen sim ke jingjam not daga bakmi ya lade yo ba an pen shoya mero ko para bangai ke momut yang ngabadi pi la dalam yo no bru haganu no jingpala jungu ong ka ting jong trai mapi ki bagan jaman sim mangabad mapi ublei ukentu wong tu pen bahapat yu ongan pen bah ngi kumlo ngin pen bah dag jingker khu ki bangi yo nang ne ngin yo ban long jingker khu man ta jong ki ka jing slok ne kti gi jong trai ka dei ka ta ka lenti ka ba pen bah ka ba ai gi jing pen bah yen man ta ki men sim ba kodor bat ka babal ong pen bahapat yu ya kum uta ha ka men sim ka jing jam not ang ka men sim gi jing jam not apo YouTube agani ke channel jong Soul Revival kan hunjing lam ngidang supala ye ka to ke jing kai ke bang sipang ke don ke bor ha ke jing jam non tala don pren jong pp 4 lapor ban pen ban syak skor ye ka to ke jing kai kalong ke jing kai ke bakodor ki bru mentara ngadang mut ban mi ne yeng ada ni wei kong iba phone nga ila ong de shisha kalong ka jingker khu ka bakra hagini ke sngi ka jinglong jing imjonga kambet bat utrai ngadon ka jing pitar bat kum ta ter hanrai nga aingo ye ka ting jong trai ka ba phialam banga kumpoi ban pet ye ka to ka video bat nga kwa ban kala ka bomon aingo yo blay but siota nat igni kitin haga khot ko ba ar ko bong to ye kit phi ye ka jing kit par lok hi te kumba phi ye pandem ye ka hukum ukris dekat ke balai namar la dau no ro umut ba ulong peleng haba umlong ro haba umlong ro em usukor yala degen hanrai to way pa way untunju yala ka kam hi te onda kumta unyo yaga jingle kemen sepang yala di hi hanrai om sepang way pat namar way pa way unkit yala ka jingkit laga jong hi Ong the Bible namar do no ro umut ba ulong pleng haba umlong ru em usukor yaldi ngam kwa bagata kan lap yaga jim jongi ngim kwa ban sukor daladi yaldi daga daw kwa ban hikai yaga ni kti gi jong tra ga ni por ka don ka por ka bangi kum sukor daladi yaldi bat ka Bible ka ong hang ni ngap bai ga ni khot balai uno ubamut ba ulong pleng haba umlong usukori ladi ta negara ngabu ig jingi kai bo gerteng ig jingi kai jong agni por what ye nu jor ke jong pi bat ki bai what ye nu jor ke jong pi bat ki bai na mar la pi nu jor pi sukor daldi yaladi ublai ula designing lo pen wan duringi hakata ko rukom kanu ka benta ka bangile kan den be ka special ka ba shabar ba ka shaporo Kandon ka ba special but what ya ka dur jong iro ublay ulat haudur ngidan hang ning amtip hadu kanungut ngidan tang bang ngidan la ka jong ka dur hanrai pen ban ngilong special ha kamat jong try hallelujah neng trao hagen ka por la da pi ya nujor bat ki we pin pen ka ladur what ya ka dur ka bala thau dur bhabring bala utral thau ya pi yagi kam ni ki jingle ki bangi pelut
Dagi bon bon snem. Ki bom ai jing mentoi ngi. Ya kata ga benta la ong syak syukur. Ki don ki benta. Ngaban mapingile. Ga bangi persyang balik ngi pelut por teh. Digi bon bon benar bon bon snem. Bada bangi pelut por kampo ero. Nagada pia ladi pisiang tho. Ba pisya syukur. Daladi ya ladi. Nagada balai ke jiagum ni. Ngile namar bangi ke kampung sin ke jian dei nagada bangi nujor bad kibai. Bada bangile kamlong tegalong le no ai kapor. Nagada ngaku aban api ngam kwa bangin sya syukur daladi ya ladi hagajim gajong hagajong pi. Udon wei urang ba. Ubadon kemet kabarai kho dei ba pura. Ban kadai ga kajing hier pateng. Nadu kemi kpa jo ki meirat ki jo ka ki dei ki bru ki mdei ba he bru ki dei ki barai kho tang bagi bajrong ba. Ban uni bru utau orang ba asam la yo iye wei aktor. Ula itenat bahayu namar udon ke figure ka ba itenan. Ta aktor uhe briwa anta uksa ba ule kumno baro ki kamera ke jong baro ki hagi kamera jong lata dagi poster jong ta aktor man laga por uker kombriam jong ta bru ubrai kho ma ta bru ger kombriam ro ula imitate ula imitate baro ki para margin mar pakisnong gala tip ye gani pi nang ta la imitate ban upersyang ban penbiang igitier naga benta ban yo iga met ka badai la pelut iga spa ga jong la pelut iga por ga jong hangta namar ba kadai naga generation ka bagila air peteng rai kho tum sungai ma ukwa te ban sungai ukwa ban dok sa ku muta aktor hanrim posh ai do hadu ko sngi ga jing yap jong uro latem hag jing rai kho Bat ke pasien tu nak dia kentin ke bakaduk jong ni beruang. Ngasyak syukur bangai you nujor yaladi bat ke bai. Tung ini am ye compare ini am you nujor yala ke jong ke jing im bat ke bai. Pi ki don ki bru kibal IT wat kibal IT dah. Kibal IT should try. Hadin bagil IT don ko tak jing hem sim dah. Ang tagil sedang ban page ke video page ke YouTube but ki nong ilap ki lek kumno ki imitate but haba ki imitate po shay kalong ibit na benta ki ba page but aga jing sikriro long ibit ya ka tuan ni snem yaladi ki siya babi kalap kata ki jing sya syukur na dangam ko abakan long le ai gawai ro ko por na benta jong pi nagal idon kam ye gani ki jing kai Kabau bleu lo bu yang i kumbangi de ban long kata kada yu bat special. Ndai de jong gi bay. Marlo du no ro umut ba ulong AA. Peleng haba umlong AA ro em u syukur yala di u syukur real di. Hanrai to uwei ro untunjo yala gagam ong intunjo. Ngakwa ipi pintunjo bat haba pintunjo pidei ban sei tang ye kata kaba ublei lo bo happy om da kaba piu nujor bat ye jong giwe ndei ba pisu imitate ye jong giwe tunjo namar la pi tunjo la pi sei kata kaba ublei lo hapo jong pi kakti ke jong utrai gong ti onda kumta pinyo ye ga jingle kemen syapang ye lade ndon kaba kuslai ndon kaba pan diau ipi Hanrai malagas ni ka jinkmen kandong rengkat bat pi. Kandon happy bat pinang yo bor. Nagaway ka por ban syukriyo try. Bandu ye ka jinkmen temlong. Kung gi shipai ge jong try bandu ge jinkmen temlong. Bat ban yo ye ka jinkmen ni haban tunju ye lagi kam. Ni haban tunju ye lagi kom syukri jongi. Tongin say ye kata ka ba ublu ai hangi te. Le ya kata pin syam ye ke jingmen le pi le ke jong ki wei tem pim syam ngano ipi wat le pi imitit dia nga tem long piong i baker riam gum tu tengarungan riam ha baker ikren gum tu tengarungan kren ngako ban pi mdei ke jong pi ke long special ngano ipi ke jingbalien ban nujor bat ke jong ki wei ke basniu tam kalong
nginam don kemensim jong ke jing yasha. Nganong de gawai kenten. Lada ngiye nujor bat kiwe. Ngiyo ig bagiwe gile kum tu kilak kiu. Kila yasha prang. Ngine kum ni. Teng-teng ke don kata ke spirit no. Nang tapi sedang ban pait, sedang ban duk tia. Nang ta sedang ban lek kelumar. Ke yelam ke do. Nanda ke mdon ke mensim jong ke jing yasha. Bat abam mdon ke jing mensim jong ke jing yasha. Ngaku abang ipi. Ka penlong yang i bangin lek kerke. Bat piti bah ke jing lek kerke ke de ke jing riam. Ke de ke trap ke jong soitan. Bau soitan ukwa ban trap ingi de ke ba upun shoy ya ka bangin yunu jor bat ke jong kiwei. Nganong de wei ke kente na ke de po. Ngaba ke jing yasha de wei ni so jong mensim. Andai lada pi nu jor bat ke jong kiwei. Ke jing yasha uso jong mensim na uding jong ke jing jong pi unham. Bat mi de wei pan uso jong ke jing pen le kerke. Bat haba mi nu so jong ke jing le kerke kalong ke ai ke ba sniu kan pen le ranye pi la shai la shisni kum gi kimi gi paro ngakwa ye pi ba pindon ye ke ni ka pin yo ye ke ni ka jing kai pin bat ba ye ke ni ka jing kai namar kalong ko ba kodor namar ha gi kimi gi paro ke shaiwan ke ni ka munsim ban yun nu jor ye ke jong ki wei pi yo i ki wei pat ki long ying long sem ki ba jen jing jen sem jong pi ki kon ki jong ki kiu ha ki jing puli ki jing puthi bat kum ta ter ki kiu business pi pej teng ka wan ka jingele pi do thia ngayo i don shibon ki long kme ki long pa haba ki yo i para marjen mar pa ki jong ki kon ki jong ki ya siong tanat ban yele spot ki kon jong ngiro ngia push ki ban yele e ga spot ka wei ga la pule doktor nang ta i kon jong am don ye ga talen ban le doktor don ka kapasti ban le puli doktor na ko ban pi teng ki kimi ki pa haba ki yo i na ban tai jong ki wei te ki ya nu jor te Yunu jor ta push ni kon abam tre ba ikon la persang ban pule bom la tai ba pli sempan sho nang ta kami iktin ke ba harukom denem balai ke tu kerja ke seja hakilong amal lagi long sem ke seja namar balai bagi kwi ki pagi yunu jor bat kiwe ngi ki parents ngako abana ipi tonginem yunu jor bat kiwe Hallelujah. What hagarwai ketem ngaku apa nang ipi what like ya nu jor bat kiwe. Ki don halak jong ke jong kes ke ai ke bau trau lebo. Na ye compare ke jong kiwe. Ngi don ke ba hatam ke bau trau lai. Nget ye kata na do ke donon. Kamat ong ga briwi fi kum lu ro anrai what ya nu jor bat jong kiwe. Namar le fi nu jor jong kiwe. Pinle kulmar. In pule na gani ka kitab Genesis na kalanong ka ba kanriu. Kitab Genesis kalau nong keba kanriu, kadekot keba ningkong terter, ketika jong belai ke ong te ka sarai ka tengau Abram kampat shimla kakon yu, bat kalau don ke syakri ke kenja Egypt, bat ke kerteng ke jongga ke long ke Hagar, ong ke Hagar. Ketika jong belai ke ong kasarai ke tengah Abram kampat shimla kakon yu komod ublai ulakular ban aikon Abram bat kani kasarai kadai ka jingkular ke jong trai ban kadai ka jutang ke jong ublai balang ba jong kani ka family kadon ke jutang ke jong ublai balang ba jong kani ka family on here pateng what shadu ukris pistip dia kata lembah jong ke Abram bat lembah jong ke Sarai. Pada dia pitip bala pengkala kerteng yo Abram show Abraham ke Sarai ke Sarah. Okey. Dengan penipi ke por ke baja kani ke briu. Kala yo te ya ke jingkular no blay. Kala yo snyo te ya ke jingkular ba ublay sisin ba ukran ku aban pendem. Bat katip ba lok jong karo de ku pa jong ke jingai. Usyukri bahayo blay, wait bahayo blay. Tang baka ni ka Sarah, kaya ka bajay ka, malagas ngi ka kuat dik taban yokon. Lakular tang ba kat balang yat kisngi ki por kisnem 4 yokon te. Kumno, kawan kata ka spirit jong ka jingya lujor bat jong ki way.
Kapet ye ki wei ke long yeng chi ko wei na wei ke dara chi ko wei ke ra ke yos nge wei ke jing yam jing ot jong ki kolum kapen long ye ka dik ba ka kwa no te kerki te dine nga ju puli bible jong nga sing tho kum ta ne ka da don shu ka ta ke glas yo skun bala ye ka ta tam don ke mesim jong ke jing ya sha te Nemar bakala yunu jor lada ka klemye nu jor bat jong ki we nganong ipi uso jong ka jinga sha onom ham na gede bro hanrai baga yunu jor bat ka jong ki we ka nang yok kon nang ben khan ka we ka por chi we ka por hanrai haying jong ka wala don ka jingura hanrai empat ben kha nganong ipi ka ni ka por ki kon ki jong blai ngate PP1 ka ni ka jaka hapo jong pi ka don ka ek ba utrai lu kular na ka benta jong pi ba on sepen kha ba haba pi pen kha ka long ka ba kraw ka ba blame yo ka buram don ka ek ba pi trang pi angot ba on sepen kha ngatang ko we ka ba nang ipi what you know jor namar ka por ka ndai ki jong pi kapor ka degi jong blai hallelujah kapor ka degi jong blai le mar itai ba happy ba blai kular kalong so special ndei de ko wei pat ka plan ngayo i ba ka ni ka sarai ka le gumno na mar ba ka kam don ni ka mensim jong ka jingya sha ka le gumni ka sedang ban sei de ka plan jong ka te sedang ban shna de ka plan jong ka galong kumta naga bantagi babun haga jing sikri blai nganong ipi gani po ladang imdon ka jing yasha ladang ge ikut tang haga bai ye compare bat ki we teng ngin sei daga plan laga jong tang ban ye compete bat ye jong ki we nganong ipi galong ka babakla do ata amen kay ga bang kwa ban peni ipi gani po kali ka sarai kale kumne kong kapalan ta kong kabha ban khotno de gani gamrao ye gaban penyok khun na gaban ta jongka bat kala plan gini kala kren ro hagar kala plan hagar nang tam dei tang kataru kala sholok juga ude bru bushikri blai tip kumno kala ban pensio bahayu utu uru umanjur te kan take don bor kan take don bor te bang kai ko ba ba nai ping ngapla ta ka sarai ka pen ko kat yo abram te bar kai ko ba ja gani ka hagar ka lepun kun bar ha ba ka pun kun pitip kai ko ba mi nang ta ka ba mi nang ta kalong ba ka hagar kalasdang ban iben ya ka sarai pi ka sedang ban iben ya ka sarai ki kong ki jong pi hapan siu tho ye ga ni ga nong rim nga kwa ba nai pi ka plan ka jong ble ndei na ka hagar kadai na ka sarai kata ka ka plan ka jong trai andrai ka ni ka sarai ka namar ba ka jing ka wa kerki jong ka baka bat ka penmi ka resok kalong kami ka jing iben kami ka jing kulumar haga yinga sem nganong ipi kalong ro kumta haga jing sikri blai jong im chimen bat ka jing sikri blai hapo ka jing sikri euro barok ka amen kalong kumta ladang ngi kum gi sikri gi jong utrai ladang im tip ban ya haga plan ka jong blai kan mi ka jing kan ram ka jing ya kelumar kani ka plan ka jong kani ka sarai ka wan ra ye ka problems ka bajur khai hadu ka kata bat kani ka sarai ka damun lerpin pulih hak ni dekat Bible ko ongkum ni hak dekat ke baar ke sarai kalau ong hau Abraham hakmi menta utrai le khang yanga nagaban kha tu khilai mi sepo ka sikri jomi lesi on yok mi khon yanga naga lesi on yok mi khon yanga naga anong ipi gan ka pol ka don teng ka jing perkhat haga jing perkhat bru ka jungi ki perkhat long kumba perkhat ka sarai haba ong sarai ka bat hagar ngabu kumni ka sarai ka dai ka bagenjaman sem bat ka hagar ka dai ka bagenjado okay teng namar bangila kerki palan ngiya sa ka bagenjado lesi on yo mi khon yang anaka
Lesi onyo mi ka jingker ku yang anaka. Lesi onyo itu ha yang anaka. Daga jingle jong kedo. Lesi nganyo burom bah naka. Senga bahama. Lesi on mi kita ke jing angno jonga ki banga kwa aga mensim naka. Teng ni se ka se la ja. Dei ne kita dong ko api ba pension to ba. Hanrai ndei gumta. Kaba mi naga hagar kadai kaba ibeng kadai kaba pun kulumar. Nganong ipi kene por what like pidon ke kular no try syekri try daga mensim ndai daga do. Walai pet ka do. Yai am namala de pim yai sha le pim yai ap kan kut kalong syakado. Pin pa syakado. Bat syakado kan long kan mi gersok kalong kaba kulumar bain. Negara daw walai perkat kumba perkat kasarai. Ong yang ah. Negara daw kan ke por ki kong ki jong trapi de bandon ka jing yai sha. Ngayo iyo David udai bru walong ka jing ke good example nagabanta ka jing yai lanti jongi. Lepen selai u tang ba hadin ba lepen selai u. Hadin ba lepen selai u ban long sim te. Katu kan ni por sei ka ba sharai lang bron. U klem nu jor yeladi. Walau tib ba unsul long sim lo tang ba u klem nu jor yeladi shigwe. Marway u enjoy but u play. Ke ka ba u don siong hun angka. Kadai dang ka por u ba un sharai lang bron. Naga daw usiaw hun hangta uyai ap ya ka timing ke jong blai. Naga daw balai ula ban yai am hapleng ke jinge ke bakrau balai ula ban yai am namar ba uklem ya nujor ya la ke jong ke jingim bad kiwe. Pada ba uklem ya nujor ya la ke jong ke jingim bad kiwe. Udebit ula ban yai sha bad haba poi ke timing ke jong blai lapen kup iu baun long usem. Ke ka ba pidon hagajim jompi. Ke ka ba utrau la ai happy. Wala de pidon ke vision ke jing ang not ke jing trang. Naga banta ga la shai ga la sisngi. La de pimpat yo e ka mlele ya sha long ku mudebet. Wat yunu jor bat kiwe. Ban trang ga long ka ba don kam. Hanre ban yunu jor bat kiwe ka long ka ba sniu. Ka jing yunu jor bat kiwe ka tu ye ka jing suk bat ka tu ro ye ka jing kemen. Ngalap don shibun ki beriu ki banang bahaban le kemen how try. Handai kendit ki klem kemen show. Namar balai balawan kata ke mensim jong ke jing nujor bat kiwe. Ngako abang ipi haga minit ka ba pinu jor bat kiwe pension down yeladi. Dene pension down yeladi pension akan dong bat pin bun perkat. Kan pendu tiaro yepi. Nerau pindu iga jing kemen. Ni ki kon ki jong trai ban ne ke jinkmen ni haban tunjuk ele ki jong ki kam ki jongi baram ni nu jor bat ki we ka jing ye lu jor bat ki we ka pendu ingi ye ke jinkmen pendu ingi ke jing su bat ka jap ro ye ke jinglong mensim am ko aban syak jap ka jinglong mensim dan go we story ka ba siong tenan ka balong ka ji kai ka ba kraw ingi dan kau bagi tengam, bargani ke tengam keher mah, kat marwai ke perkat kong, mden bepet yang ah, mden bayo yang ah, mden roki bayo yang ah, kalau rok ke bami tenak ngadan, balik tahu yang ah, hagarong yong, ngam siang tenak dia deh ke siang mah, hajrong deh, nang tak ke yo iya way bro, udah ikut jamong, bad ni ke her. De uga her jen jong ong ko ong yu kong ngakerpat imi yo iba mi syukri bahayo ble jong mi ngakerpat imi ba min siang bahaban dua na benta jong bangan kelas sekarong beli segahan ngai tenan baga don gerong beli na kata daw ngakwa na mar yo i baga nikahan ga jingi bat ka imsuk imsai tau ni umang doong ngan le ya tangan dua ni kata daw shwa bangan le kata kilet pa ban i kenduk shwa bat kahan kanero ga pa ganiga
tengam kalai ye ka bani kendo bar ha bagalai bani kendo bar ka nigahan kong nga itanat ye ka jingim ka jong pa nga kwa ban long kum pa ka nigahan pat kong balai ba kwa ban long kum nga balai ba kwa ban long kum nga namar ngam don jing sum ngam don jingmen hang ne nga don ka jingting sudah gimrat ki bobon habagi wan uksoro habawan ukunrup na daw don ka jing suk ye nga kum tamo na kata daw kong tayangin yalay no so ni mong babaro argut ngini kerpan tagila yalay ki kerpan ki ong yo ni mong baro ar ki le kerpan ki ong nga kerpan mi long kebala siaw bahaban penkelai ngi siya kaparon parot pitim ma benda siaw siaw bang tenjuk kelam ga jut itanat bah ma wei inga itanat ro ye rong jong ka de rong bejir ngam ka rong be itanat nang ta ka le ka parot ro kawan ka ni parot bong balai pi ko ban long ko manga pitip ki briu ki yawat ye nga ta kem sem pi ro kan lo kan ta pilawat nga kan no por pilawat nga pi kem sem ha ka bakado pi sem nga le mar balai ngadon ni rong jir ngam kini ro ki lagi ya biang lai tali ya biang honu briu lai kerpat biang segowe pelong yang ikum ga pelong yang ikum ke pikok gila kerpan tahu ni ruang takile shwa ke pikok barok lai tak saya kenduk shwa bakat sawan pan gila ke pikok tong gini gi ong ngikwa ban long kum pa itenan ye rong jong pa ye jing itenat ki ni gi snare jong pa ta ngikwa ban long kum pa kani ke pikok ong balai pikwa ban long kum manga pigi ni gi compare ta balai pikwa ban long kum manga kong kini gi lagi ong bang itanat ye ga lifestyle jong pa beri barok ye ro tengiro ngi kwa ye ro compare te barok ki beri ye ro ka partai barok ka wei gila ye ro ne ka banta jong pa ne ka daw ngi kwa ban long kum pa kong em dei kum ta ngadai ka bajinjar ne ka bajinjar tam ne mar barok ki beri ki ya ra ban man lagi yok ki kwa ban kenrup lut yang namar balai ki don kam yi snare jonga na kata daw ka syam jing bah yang ban im kila yus nga gi bon rukom tengah pang ngastom na kata daw mlong kini gi berkan bat ki yalai show ni umong baro saw ban hadin ka khaddu kaniga pikok ka ong kabasuk tam na baro jongi kadai kani katangam kabasuk tam na baro kadai kani katangam namar ndon basiat ndon baba ndon babe ke haircut baman ne daw katangap kadai kabasuk tam na baro pi na ito daw ako aban ng ipi halaga jong ka jing tao ko ba blue la tao yang i ako aban ng ipi por kay ka ba pidan kay ka ba long special nai compare sigiwe na marla pi compare sigiwe kini laga jong ka jong ki problems la pi hun haka jong pi kay ka taken ka ba sukta kataken ka ba pen ai pi ka jingmen na ito daw tunjo tongin tunjo yalga jonga kam la jonga jingim ge jongi yega jir kom sikri blay ge jongi nginam yunu jor bad ki bay angala liya nginam yunu jor bad ki bay na ga daw ga pol la ngi yunu jor bad ki bay kan wan ra ka jing ban kia ka ba shirke na ka banta ka jing sikri blay jongi ki kon gi jong tra ga ni ka pol nga kwa ipi ba pindai ban check let's see la don ka jing ban kia ga ba wan man la ka por ye pi yo let's say pi nu jor bat ki jom ki bay ka burden kanang yai ban ye pi yo let's say pi kuslai na mar ba pi nu jor bat ki bay pi pe
Yega family jengki we, pipe yega rukom riam jengki we, pipe yega rukom slek jengki we, yega rukom itenat jengki we, rukom slim jengki we, rukom moga figure jengki we, naga dau pi yit yela di, pi siang down yela di, pi yenu jor bat jengki we, naga dau ka wan ka boden ka jing siang kia, nang tapi nang duk mensim, pil nang duk mensim, nang duk mensim, ngaku apa ni pi na yenu jor yela ka jeng ka jingim bat ki we, hun ha ka ega bautrai. Ulabu yapi, haleluya. Nama lada pi yabut yagijong kiwe yenujor pi persyang banle pi pen sniu durno yaga taga jing itanat ka bau bleu la tau yapi. Amen. Ngam ko aba pin sniu yaga ka ega bau trau la tau yapi. Hado ka lifestyle gorkom yai gorkom ying utrai ula design hagata gorkom ka bau unyo ega buram. Lada pi compare bad gi jong ki wei pinom ya sho kumbalong normal ngayo I don ki bru gi gi sngi gi ya kum namar bala le gym mo ki ya ro surok nang ta ki kentei bru ro gi gi sngi mo ki don gi ba ya la per gur kom ya namar gur kom riam ra e per nama balai ba yunu jor ba compare bad ki wei jong ki wei am kwa kata kam blai unom yo burom but piro pim don jing suk agi jim kam tam le nga kren hagar kom shikri blai le ga ega bo trau la ai happy hun kata but happy pile na duk donut ngan oi pi de ga jing ya sha bandon ga vision ga long badon kam tamba nai ban kwa kirki namar ublai tip ye ga por kum no ban ai bo to sumbai ba ulu keluar nagabantai jongpi bahaga por ga biang tam on pen kha nai nga ko api nai perkhat kelumar kum ga sarai peleng la dengan le kum ni on pen mi yang ngayo khon nagabantai jonga ngana api nai perkhat dia kata ka ega ba pen mi naga bamdei kat kum ga pelan ga jong trai kan wan ka problems ka ba shirkain nagabantai ga jingya lanti jongpi ba trai wala da pidon hapreng jong ga jingpang ga jingele ga jing jong pi ki perlok gi jong pi gi don hapreng ga met ga phat ga bakoi ga bakhia nai kuslai shu ai ngo balai pim ai ngo yo trai ha ga jaka jong ga jing nu jor jong pi bat ki bei amen walai pulut por ban shong ha kendong ban kuslai ban yunu jor ye ga jong ki bei hanrai ka bhai pi ba pin pulut por bat ublai ka bhai pi ba pin perkhat syapang ga jing krau ga jong ublai Namala pile kata kumta kan wan ra ka jing mentoy ka bakrau ya ka jing long ka jing imjapi kan wan ro ka jing suk ka jing men ha ka ying sem nama ngayo I ka ba struggle tam ki ba kulmar tam ha ka long ying long sem ki de ki long ying long sem ki ba yenu jor bat ki jong ki we nagat ka daw ka por ban lai nagata ban yo I ka jing suk ban yo I ka jing men ying chi sem ngakwa ban oi bitang ko we nai nu jor bat ki we nai nu jor la pi kwa ba ublay yo buram na mala pi nu jor bat ki we la pi persyang ban le kan long ga jing le rain ka ba kraw tam bat ublay undo buram na ga jing shikir blay jongi amen hadok ker kom ruai ker kom tem ker kom pun ngim kwa ban ya nu jor bat ki we ban I compare bat ki we la ki we ki ya phong ka patulun ka ba haru kom nginam le kom ta tongin pen ko ngo na mar blay legit ingi bang long discipline ngin le kom ta haleluya nginam riam khala haleluya na kwa I ga worship team pin siao tho ye kata rai hadok mentanga ango utra pi pen ko ngo pi klem ye nu jor bat ka jong ki we ki kon ki jong tra ha ga ni ka por hadok gur kom duai tonginam ye nu jor bat ki jong ki we la daga dai ye pi ban duai lengkot mlei ka jing duai lengkot ki jong pi ka long ka ba blen yo burom nai penjrong ya ka mlei yo pi ong utu la penjrong ka to tengah ro ngan penjrong ngan duai chpang ka jing ai ngo ta la poi ka leng ka perthei mlong kum ta ngayo I ni gisngi ga dai ga gisngi jong ga jing yo nu jor ka jing yo compare I we ta la kulmar lun han rei menta ka ni ga jing kai kan long ka jing rap ka ba kraw ye ga jing bi jongi nginom le karki haganu ganu go benta namar ublay lakhot yanga bat ya pi ublay utip ye ka por
bat tungin ya haga taga lenti ka ba pensio bayu klemar tatin pin se shem yegi ege ba trayo lukular naga banta jompi klemar tatin pingenya le pinge ong bat ngang yero yu trai tongin yi yeng haga ni ka por nganam kerenjong ngin yeng haga ni ka por ngin ya ye ka ban siongo yu trai bala chua ye ka bangin yo ban ruai ka wagi ji ruai ka mag jong play nga kwa ban ong ipi ban pingkin mai pi naga naga ting ki jong trai naga shiti ka ban kong jong timothy kalanong ka ba anrigo ba khat ka man rigo ong ka ta ka jing ru play lembat ka jing siong hun ka long ka jing man toy ka ba kraw ka jing ru play ngatip ba pidon ka da ka donot ka da ka lifestyle jong ka jing long ru play pi eat yo blay pi shikri yo try nagata daw pi day ban siyo hun nagata tang ba pi yo ya gani ka donut tang ba pi yo ya gani ka donut ban shikri yo try amen hallelujah ngim day gi ruper tay handa gi bru gi jong blay amen tang ba pi don ya gani ka donut nagata daw pi day ban siyo hun hangta ban ke Bible kong ka riu blay lembat ka jing siyo hun ka long ka jing mentoy bakraw ong ka jing mentoy ka bakraw ong sesin ong ka jing mentoy ka bakraw nagata daw hun haga ega ba utra lo bo ipi amen tang ba pi day ban pentikna ba pi shikri ba ya trai ba pi e de shisha yo blay ba pi e ban wan shahikai ka ting jong trai pi e ban yo snyo i ka sur ka jong trai haga jing ya lanti ka jong pi pentikna i ta namar hakata ka jing le jong pi don ka jing mentoy ka bakraw pinom do no ka ba do nong galong ka ba yunu jor bat ki jong pi be don na pre jong pi ka ni ka por pi yit ya la di bat pi ong ka di ka kti ka dai naman ta jong a ngalayay labon kisnem kadon ki angnot ka dari don ki jing trang apo jong a hanai nga kum bakla ngayon jor bat ki jong ki we ngale jong ki we klem design you play yapi babin yunu jor bat ki jong ki we ba pipin le namar haba pile yeka ogak ting ki jong try haba mul ban long AA pleng haba long AA syukur no ya ladi don ki por ki ba pisha syukur la bun snem hanai kam don ka bader por ba de play kadai ka timing ka ba byang ba ka ba utrai walam mi pi ka ni ka jaka ban yo skeu ka ni ka jingkai malu ba long ka ni ka jingkai ka ba kodor ka jingkai ka ba don kam tam ya ga bangin pentrai kam ha ki ni kisngi kam tam lelai na man tagi khon samla pidon ka dur bahabriu ka jong kuris hallelujah la thao dur pi ka jing itanan bad bau blei kwa ye ka ban yo brom lang ba jong pi na ta dau ka ni ka por ngimila ban yai lai ban yo i ye ka e ka ba ka perthai ka le han rei ngim dei ban klet ban bagak tiga jauh try wat penisrem ya lade bad ka perthai na dau kan ya rap yengi kan ya da yengi banginam le kum ka jong perthai ki kon ki jong try ka ni ka por ublai un yo burom naga jing shikir blai jongi naga jing shikir blai jong pi ba naga ying ka sem jong pi ki kon ki tigi jong pi la dangi kum ki kon ki jong try ngi shim ye ka ni ka ktin bat ngi thep hap pleng jong ka donot bat ban pentrai ka mega un yo burom nangi naga daw ka ni ka por ki kon ki jong try ublai bangi shikri de ublai de sha ba kwa burom ngim kelet ye kata uhi kai yangi ro igani ga jing kai namar ba kwa burom naga jing shikri blai naga ying ga sem jongi naga lifestyle jongi nagur kom im ga jongi hagi benta gi ba per duduki social media duduki hagi benta gi ba per haga yai ka ying gor kom riam ga bai ublai kwa burom naga ta daw ga ni ga por uhi kai yangi tongi nam yun jor bat ki jongi wai